Terwai jirwai batmai ha utrai, terwai ha ublai fi ka pertai baro, upura ka buram baga jinglong siem jung u, ka bor baga jing ipieng, ha ka jika kentang jung u. Ha ka kerteng kupa badukun, bad mensiem bakui. Amen. Ka jing drai jung Yesus Kristus, ka jing jung ublai kupa, lembag Yesus jung mensiem bakui, kendoran kat bad pi baro. Ringkat berpiru. Mentang ni kesiu try ke balai, laya ka khot ka wer yang iwei pai wei. Ban buram, ban yaro, ban kentiu nam ya ka ketien ka jong ublai. Don arsien hau haka sisnem bang ila pendan buram ya ketien ka jong ublai. Ban habau jisu ulah lechpo ka sinagog. La ai hu ya kata kitab yung Isaiah nui tu lepa. Marsi simple hang tu lalap ya kentien kaba ublay ulakren hau. Kumu tau nong yalap, kumu tau nong penpriang ya kani kubur kabla pa do kupau bahabneng balay yalap sijai benriu baro. Unsiem jong utrai uladon hanga. Kamata tingila banong no, ba unsiem bakut udan ringkat bu Jisu. Udan ringkat buku pau bahabnang, bat hagani gasngi kabangi pendan buram ikting ka jong ublay ka ahi ka jikmen ban buram ban pule ban duai ban puson ban pengam jeliu ya kata ka ktien ka jong ublay ka long ta bor bat ka jong duai bakan saitam nak benta ka jing im jongi hangni hasenda hakaliang Kamuan kaduan kesasyu juga berhasil kabala dan mensua hispa sem mensua hang ni po yu maniba haus nem khat praspa arfuar kladap hispa nem centenary arhajar arfuar baki sang reunion selesian kin saraki penkut no hau benai Oktober sau tarik ba lawan jingo kajingwan jingo juga berhasil yakni kayeng mani to kaduan kani kesasyu kaba mangingil ayo da bakham he shu regani tang pan supen pau bakabratisi keladon hispa sna mensua hangni po kay maniba balali ra no sitesh po sanisai hadin artayo kisa ra no sitesh po sanisai banbu haga jika kaba maki kibu perkhamtam kan penkre itu berdar kiba penkre ladi balong ki reunion kilengdo la shair hisni tungin duai ban ngin buram ya kan dia kemi benang hispa sna mensua ka pedi khmat pu samki ya kan dia kayu mani ka bai tenat ka jungka ban haga juga por kan ai hing ya kata ka jikerhu bat khamtam ki kambai kampla ki ba kan dia kemi benang kan le hasenda jungi kan don hasenda jungi ko mamaka ka dei ka kemi ka bai imsi haga jing puli ka tinga jung blai ka duai ban ka pusan mal ka por ya tinga jung blai di syok ni terwai ni kejiknya bakut bangi penpau bamangi ngin imsngi balong takinong yalap ling bagak tinga jong blai tungin pan map na u nakam takini kejing le bakla khamda bakani kejiknya bakut kalau wa pen sobha tang ya uhi ya mela pa pen koi basusi na do do nun ko try to isnei mi ubalawan ban khot ikinong pom ko Kristus nei mi ubashong ka mon jukpa bani salem nak benta jungi ko try to isnei
ublay badan bo bro ni sna yangi bandala mam nai ki pop jongi unia lam yangi sha ka jing em bam jukun. Amen. Lai spa sau phun riu. Lai spa sau phun riu. Badan bor bara bada im junam to penyai kam jingi kat kum kamon sngau bha jongmi khnang bha kerteng jong khon bi jongmi ubama u la puli ya tien ka jong blai ha bok sin kong u khot u we ringi i wei pai wei bangin buram ya ka tien ka jong blai ngin duai bangin puson ban ngam jeliu ya ka ta ka jing kodor jokoni ka tien ka jong blai onang penroi shu ling bagi kam ki ba mangi ngile abha nak mta ki weipan ai baka bor joko jing don jung jisu hasanda jungi un betelenti ba mangi nginyo ban duai ban puli da ka jing rublai yakani ka ktien ka jong blai da utrai ji jisu kristo pun jongi ba iman basin sharan kan ban mi ha gi jilong ka we jumun sim ba ku we ublai junam la junam. Amen. Kajing pule na kitab uhemaya. Hakitu kisngi u Ezra lingdo ulawan ra ya kaan hakmat uta upat lang. Bat shinrang bat kentai. Bat kitu baro kibala ban sngap da kajing syampang. Hakasngi baningkong jong benai ubahinyaw. Ula pule na kitab da kabapai khmat syakalimpong hakmat ke kerdop Nado dang setiap perngap adu shiteng sngi. Hakmat kishinrang bat kikentai. Bat kitu kibala ban syampang. Bat kipajba baro kilashashkor ya kitab jong kaan. U Ezra nong tho ula yang halor kawai karensan dieng. Kaba kilatau knang na kabenta kani. Teu Ezra ula pliat ya kitab habakaba yoi kipaj baro. Namar ula dan kam hajrong banya baro kipaj ba. Badhaba ula pliat ya ka kipaj ba baro kilaya yang. Teu Ezra ula kirku yau try. Ublay bakraw. Bad kipaj baro kilaya jubab.
Amen. Amen. Kidayara artat yalaki kti sejrong. Nangta kilangu yalaki kle, but kilamane yau try, daka bapendam yalaki kmat syakendau. U Ezra bat kilebi kilapule syai nak kitab, nak an jong blay. Bat kilabatai ya kejingmut. Kumta kipajba kilasngoto ya kejing pule. Nangta uhemaya ubalong ulat, bat u Ezra ulingdo bat unong tho. Bat kilebi kibalabat ya batai hakipajba, kilay ong hakipajba baro. Kani kalong kasni kalong kabakuoj how try ublay jong pi. Wat kuslay neyam. Namar kibriyo baro kilayam tang syos ngo yakaktien jong kaan. Deo loong syo haki. Kilet tu bam yakaklen bat tu di yakawan kabatiang. Bat tu palam kat tu kat ni syau tau bom dan ke kebalatayar. Namar kani kalong kasni kabakuoj how try jungi bat wat kuslay. Namar ka jing kemen utrai ka long ka jing klan jong pi. Ka ktien jong trai. Inshim ka sam ka bakat kandai, kalendong jing duai, inriu spa kandai pawai. Inriu spa kandai pawai. Inshim ka antipon ka basal, ka dekot ka ba pra kandai, shipau katwai. Ajing puli nagasithi paningkong Paulus bakhoi shaki Kristan ha Korint. Pilong kamet ukrist uway pa uway na pi ulong udakwat met jonga. Ko para kumba kamet kalong kaway pat kadon bon ki dakwat met. Pat baro ki dakwat jong kamet la kilong shibon kilong tang kaway kamet. Kumtaru kalong badu Krist. Nabada uway umensem lapen baptis yangi baro syakaway kamet. Ki Jew ne ki Greek, ki merau ne ki balai lut. Padia baro ala ai bandi na uway umensem. Namar kamet kamlong tang kaway kadakot henrei shibon.
พีเตพีลองกับแมดอุคริสต์ปัดเวปเวนะพีอุลองกัดคอดจงกะกักเตียนจงตราย Lap ya kekubur bapa haki baduk. Apa benar kajing lai luat ya ki koi di. Try no ringkat bat phi Ringkat bat phiru. kajing pulin daga gospel bakhuai kat kum ulukas Kabram kami ketrai. Umbal don bun ngot ki bala shimti ban lumlang ya kajing ethu khana shipang ki ki bala jia hapdeng jongi umbal ethu pateng ya ki hangi dagitu ki bandadu ka basdang kila yui dala ki khmat bad kila long ki nong yalap e ka ktian kala ibet ya ngaru ondang la duriap bha ya baro kini ki jingjia nado pasdang bangan tho kakhana barinti nak benta jungphi ko Theophilus badan buram khnang ba phindup tip ya ga jing shisha shapang kiai kiba philayo jing hikai ti haga takapor udisu daga borju mansiam ulalai phai shakalileya bat kanam jung u kola priang keleng katakari Bad ulahi kai hagi sinagog jongki, bad baro kiliaro yau. Ti ulalai shana saran, hagabla penasan perang ba yau. Bad ulalai shaka sinagog, kumba ujule hagasi saban. Bad ulayang ban puli. Bala ay hu ya kitab jong unong ya tu pa wi saya. Ula pliat ya kitab baula syam jika hakabala tho siam jung utrai udon hanga namar ula pensle yanga banyalap ika khubor babha hakibaduk ula pha yanga ban penbenai ya jinglai lut haki koidi bad ya jing imat biang haki bamatla ban pelai lut ya kitu ibasha ban ben ban penbena ya kasnem bapriang hun jong utrai ti ulah kli ya kata kitab bad ulah aino ya ka haunong sumar bad ulah syong bad ki khmat jong baro ki badon hakata sinagong kila pej shu dengong kumta ulah sedang ban keren haki menta kasingi ya kani ka jing tho la pen urlong habayo ngau mapi a gospel bakhuoi jung utrai Kajing yara kami kekris.
Prakesan bay baro kani kadai kasngi kabangi kan mau buram ye kaktien kajung ublay ukpa bakuot uladap kran artayo mensyua uang bamangi ngimday ban klan ban duai ban puson ban pengam jeliu ya kajing sisya halor kaktien kajung ublay kumbama laya tu dikitu kardinal ibadon hapok ke Vatican City bau kupa bakuot man ka janmit syua bom letia ujuk syong de badam ko siu hakmat keduan barit jung uple ya ka Bible bad upule de ka jing riu blai bad hadien ta laong ka simpor kumba khatsan minit yo kupa bakuot ban pengam jeliu ya kita kentien ki badon hakatu kaktien ka jung ublay berhadin bala dapat ka jing duai miet mau shimet hadin bala duai rosary marwai shimet hakmak ka duan ka badon hakamra jung ulai tia no haka porsh pau baji but sau baji yang step pengap ula khi ban le yegi bentagi bakongsan ban le exercise ban pendep yagi jing duai ki bau jule man lagasi hang ni kan praksan yu ya kata ka jing im jung kupa bu po pranse dei na kata kata upen silor u khot yang iwei pa iwei bangim dei ban klat ban duai man ka jan miet syua bing le tia no tang sid khot ad khot kla biang ba puli ringkat bagi khoni kti jung fi ban hang tu kupa un ai ki mat puson kum kata jing bam men siam ka jing bam juga met ngila da bam ka ja ka do ha ki jor ki jam jan mit pan ngiyo ban bam ka jing bam men siam tina ka takada ukpa bolong klido juga ye kasam un ai kita paso juga tu kaktien ka jing ublay tang kumba kandiat minit syua bagi kun kilai tia no kani to in siam nakani ka jing khot ka jing we ukpa ba kuai yang iwi pa iwi bahaka di kasi ka bangi pendan buram ya kaktien ka jing ublay ngin sim kia ban ngin duai ngin puson ban ngin pengam jeliu ya kaktien ka jing ublay ka balong kata ka borba ka bor kampla ka baktien jing ublay kan sale hangi hani hasan dadu ngidon kani ka sasyu jong ka kumi bnang ka Maria kan wera pi Kristan stang kandiat tayo ki padari sawan shimno pang sali ra no syate syapo sanisai to shim ni kabu ba sini nak non dengar aku ni kan saya kata ngin yo ban yakran ban ngin yo ban yatu ka iga bamui kwa ban yo nakani kumi bnang ka badon hasanda jungi ka barit andrai ka de ka bla syong ni po yimne ba hispa stem mensyua bada bamui ngipej nakidur khmat ba phu samkhi jong kani ka kumi bnang ka kwa ban ai hakmat jungi bat kan ongi ju kan tien ku ba ong jisu khun jaka ko khun duai bat puson ya katin ka jong ublay pengam jeliu da ka jing riu blay da ka jing soriat bat kamtam pinsay yu i kamba ikam pla ki ba mga ngasaaya fi prakasan bi baro katakan kandai kasur joko jing kran joko ni kami benang kabarea kan yu bi kresan ka ban pasyat ya ka jing mud ki baritam ki ba mangi kwa ban don hasenda joko ni kami ringkat bukhun joka ubamaka kara hala ka jing sangti bat ni sai ki kamba ikam pla ki bakani kami benang kan sale hakmat jungi prakasan bi baro hakani ka si utrai ka balai la ya ka paso joko ni ka sngi
Kadai halor kamisyon jung utrai Yesu berkamisyon jung kabalang. Kapang peneng jung ni keriti la niam mentagasi kapenkan mau yang i ya ka jing koridor jung kaktien ka jung ublay. Ujisu ula sedang ya ka kam jung u da ka bapen benai ya ka misyon jung u nadu ka sedang e ula sautu ya ka misyon bla ai hu dau kupau bahabneng. Lapan selayu da umansiam ban sedang ya ka misyon jung ka hima ublay. Kadon ka jing penlai luan iba syaban ben ka kubur babha iba dog ka kubur babha ka long bet nak benta iba dog hakado kitu iba don habendi kitu iba matla kitu iba syaban ben kitu iba syak knyat ben hakani ka pertai kumba ka Mother Teresa jo Calcutta kasyat juong ini kentian bawat kituru ki badon kaspa pertai ki long ki baduk ki hok ki sot jong ka hima jong ublay ki hok ki sot ki badon hagaktian ka jong ublay pragasan bay baro ka gospel bamenta kasi ka penkan mau yang i bakamlong ka basuk banlong ki kresan banlong kinong yalam kubur jeng ublay ni saya kendu ki jeng ki babun hagani ka jeng jeng i ki brio haga sinagog kila sngo pla banyo sngo ya ka jeng kran jeng disu nrei ki mlapat ban pediang ya u namar ulalong uwei nakihi uju teng haga jeng prestan jeng iru kala banlong hagani karkom ikloi ban pediang ya ka jeng ban ya ka balang handrei nyemla pat ban pediang ya ka jing trot berkajing duna haka balang handrei nyemla pat ban pediang ya kata ka jing trot haki weipan de ka bang nyau ya ka jing duna ki wei ni thot no haka jing buat janai ya ka balang yujidan hagi balang sinong teng haba kisyam bu paris prius yota ka paris ulong ba edo anwon u ba domriang u ba kan hiet u mai ki thotno lanil da orang ba balang ukran dia ka badai u snang kuntu ki thotno ki petno na ka balang bad ki leit no shawaipan kataken kadai ka jing thot haga tien ka jong blai ba makikim la ban priang ladang ilong hagani karukwam nyemlong ki biya per na ki brio haga pod yung Yesu ki balakan tayo yang baga baptisma yang iru lakwat balong kinong ra kubor kum kamisyon kabau Yesu ulale lait yalap ya kubor syagijay benrio baro tongin ya penkrea iladi bangin lungi basilur ban playani ka jingaj ban penilang baki kam bagi ketien jongi ki bangi dei ban long kita kinong buat jong ukris haga ketien ka jong blai bad haga ni ka mission juga ni ka juk ka pamenta ngin pengam jeliu daga bangi duai ni puson ya kani ka ketien ka jong blai leng baka ni ka sinodal ka bamangi ni se shimbenta baro lai blok hauni ubnai ubanwan bangin sa long ru kita kinong trailang haga balang joka di commission ka balben shed da ukpa bu khoi upu Francis shwa ban sangi kata ka dor bar ba balang joka sinot juga bishop kilang do kiruniam barki riu pai ba haus nam arhajar arfulai hang tepo kanong ba room tenak ta kana balay bu ukpa bu khoi ula wanlam ya kata kamat puson leng bakan di sinodal ka ba ula ai lad ikiriu pai baru kumju bakin dia syong perkat kabang isal syong perkat hauni ubnai uban sawan leng bakin ikilai blok kam tam ngi obane pliu jumut kai ka bamangi ko abal kinong yalam ya kan dia ketien ka jong ublai kam tam bangila ban penim da kata ka jing im ka ba ublai ula ai hangi
isa snow scam le bakani ka jing aju kupa ba khoi bat mangi isa snow scam kam tam ha bangi long mangi ru kita kinong yalap ya kani ka ketien ka jong ublai bat ban ailam hakiwi pat ki bampat tiap ya kani ka khubor ba bha ka ba ublai ulawan ra hakma jungi to ai bakani ka kami bne ka pratisi kan betin nanti yang iwei pa iwei ko mamaka kal MC dak ba puli ya keting ka jong blai ka duai bakala yo snow ya ka bor ka jong mesti ba khoi ba maka ka sapun yu khu nu blai ba sakai khu ba sakhor ka tang yu u Emmanuel u blai jungi dalam ba ka keting ka jong blai ka ba ka pratisi ka duai ka yo so tai kentien ling ba angel Gabriel u bla wan ai khu blai ya ka hakata ka kamera Pakistan bi baro hakadi ka si ka ba mangi di pendan buram ya kani keting jo blai tongin pengam jelio ya ki ai ke ba mangi ngin sa shim ya kata ka kubur jo jing trai met bat museum om tang kileng do om tang katikis om tang kirang ba balang reki riu pai ba jo blai ru kumju kila ban trai ya kani kakam yalap bat kakam jo keting ka jong blai ban ailam hakiwi pan da ka jing duai da ka jing yarap lem kam tam begitu ke bilang duna hagi jing perkhat hagi jing puli pada ka jing nang ka jing sta juki ai baka boju musi bakoi kan wan hiar halo jing iwi pai wai hagani ka si ka bangi pendan buram ya kani ka ting ka jong blai bangi sayo iki kamba ikam pla ki bakani ka ting ka jong blai kan wan ra ya ka boju musi bakoi ka bor jong ujisu ban yalam nanti yangi kum kita kin apostol bagi kita kinong trai ya kani ka briso wan ka jong utrai so bahaya yang baru Shim ka slaga basan ajing plaga jinge juga apostol ngangej hau blai ukpa badon bor baro unong tau ka breng badga khandeu bad hau Jesus Christ khon mamarwe jung u utrai jungi yubla pona umsiem bakoi yubla khana ka Maria Kristi ubla sya ben po Pontius Pilatus asan pnayu ula yap bala teb ya u ula hiat ki bayam hagasi ka balai ula mi pat ni bayam lakiu syabneng usyong kuman ublay ukpa badon bor baro nang tawan pat ban bisyari ki bayim bari bayam ngay hum siem bakhuy hagabalang trik bakhuy hagajing slok liu khuy hagajing mabi ki pop hagajing mi pat ka do pada hagajing bam jikod amen tu praga bangi balwara iso ningkong so bahaban wano syakmat ban buah ini isyang Asngos ngam ko blai trai kan rat natural bian ya ka jing duai ki phirai ka karpar karpon jung pa jung me kham tam e kini ki jing thmu ki ba kini ki men pra jung ki la tor shkani ka duwan jung me ban terwai ta ki so ning kong ki jung ki ko blai trai kan rai ko nong bo ko nong thau mi ubla ai ya ka hukum hau khun ban riu balong siem long kan rat halo ki lai phau jing thau ban kamai ka hokason to peken ji kini ki khun mun sim ki jung me ki ba da tak sep jung ki la lum shi bentan da ka yo ka kot jung ki ka kamai ka ji jung ki ka nong ba ka tulop jung ki ban terwana ka ban ki kam jung me ha ka balang jung me to ker khu ker do ikini khun jung me ikini ki jing terwa ayu jung ki kumba mami melakar khu ya ki jing terwa jung abel ban melia ro ai kata jing ai basida juki riu kun thai ka riu kun thai ha ka tempol to kinang man bha man mian kinang roi nang dam nang phu nang pahai bakin lai nakama
ka siir ka klam ka ngo bar ki jing sne baharu kom ki ba ap thap yaki bat ai kata ka jing ko jing kia kan wan hiar halo juki halo ki khuni kti halo ka mai ka ji halo ka jing te jing ta ka jing ki baro ai ba ka bor ka jung mi limba ka jing don ju ni ka ktien ka jung blai ka balong ta ka jing duai ka ba kong santam na ka benta jingi rengkat ba ka jia sai lam ju ka kmi benang ka bala wan yu ku jat hadian hispa snam hakani ka ying mani ba jungka ai ba ka jia sai lam ju ka kan ker khu ko do yini khon be ki jung me ni pani kini baro dau kris utrai jongi amen ok pa jongi pening kalong ka khu ka kateng chomi kanwan ki ma chomi kalong ka mon ka chomi haka khando kumba pening to ai ngi mata ka chimbang chingi ka bahla ka sni matama ngi ka rengkang chingi kumba ru ma ka bless ni ngi wadi lam ngi sha ka chepin shai great pelai ngi na ka basni amen bada kani ka jikar hu jong blai badan bor baro ukpa baro khun bor musim ba khoi kan yer hello jong phi baro bungi sareng kar bat phi junom la junom amen omen ko prabe baro ngi wanra akmat jumi yakini ki jing duai jung ki pai ringen to ai ban bakadi ka sikan mau buram ya ketinga jong blai ngir kumju ngi yo ban wanra pok adono jungi ya ka bor jo ni ketinga jong blai banang penhe pensan ya ka jing em jungi Jubab jong phi kan long ngi kerpat ye mi ku try ngi kerpat ye mi ku try ni duai na ka bentau kpa bakhut Pope Francis i Archbishop Victor Lingdo ki Lingdo soblei ki reuniam ya ki catechist ba ki nong ya lambaro ba ka ktien jong ublei kan beten linti ye ki ban lam ye ki pat riunget da ka jing start ba jing riu blei ngi kerpat ye mi ku try ngi kerpat ye mi ku try ni duai na ka benta ki nong sen sharjala hakari ba ka perthei ba kan don ka jing buram ya ka ktien bat ka ktien ban penshai jingmut yiki khnang ba kan don ka jing sen shar hok bat ka suk ka san ni kerpat ye mi ku try ngi kerpat ye mi ku try na ka benta ki long yeng long sem kristan ni duai bada ka ba pulie ka ktien ublei hala yeng la sem kin yo mat ya ka men sim jing ya it jing ya tli jing ya sngu thu jingmut bat jingnet ngi kerpat ye mi ku try ngi kerpat ye mi ku try na ka benta ki bapang ba shitom bat ki ba shem jinjar ni duai ba ka jinget ka jingshan ya scam ha ka ktien ublei ban pintingen pinshngan pinkhia ban pelat ye ki na ka jing shitom bat jing jinjar baro ngi kerpat ye mi ku try ngi kerpat ye mi ku try na ka benta ki khun samla ni duai bada ka bapuli bat penit por ha ka ktien ublei kinyo amat bandap da umin sim ban yaine scam ha ka jinget bat kin scam jingmut da ka jingkit kli jingkongo bat jing snowrit ngi kerpat ye mi ku try ngi kerpat ye mi ku try ni duai bangi baro ki bayo benta ha ka ni ka jingknya yu kharis ngin long ki sakhi ban pin bana sha ka perthei ba ka ktien bangi puli bat yo snow kalawan longdo long snam da ka jinget bat ka jing scam jingmut ngi kerpat ye mi ku try ngi kerpat ye mi ku try in duai jar jar nam tagi jing don kam jing shimet kumba iwei nek takilong kume ila wan shenga bilong pada subhasi terwa kanika mas aingu haka maria kanu yarap kristan ngelapan ban kanika kami beneng ka bedon hasenda kanika duwan kala ai hanga ya kata jinga ei ka bakar pangtam kam shim kentaj tang hisin pan kala ai na mangala pendem ladi hakmat kanika kami beneng ti hoi kanika kami beneng kala don menshua hispa sa menshua mentaka kwa ban ai ka ika mama pipi kwa ban pan na kanika kami ka bara kulung jisu hispa sa menshua to pan daga jing soret daga jing shania bat pinsa yo ya kata jing ei ka bakar pangtam kumbai ta ilong kumi ila phatrwa ka mas aingu bai la yo ya kata jing ei ka bakar pangtam ha ka yeng ka sem jung i bat kham tam kata jing wan phai no jung ta ulok ula sa jingai ya kata yeng ka sem ula shuwan la ka wan bandam krup ha gislajan jukota kalong kumi bula kelak bamud lemba ka jing pan
jung ini long kume ya ka jung kala kamut jung ta ukpa bat ka jung kwa jung khia jung ita ikhun jung ka ikini barong ipan da ukris utrai jongi. Amen. Inshim ka jingwai lai spa and real po sao. Lai spa and real po sao. para bagi kenya jong bajong figalong priang hun hak madu blay ukpa badon bor baro Utrai yang jikinai kejong pi nak mentah kejiro burung keteng jung kejing mentah ini pada kebalang buku jung burung kue to priang hun ko trai ini jing terwa jungi mereka ba mai mai pen khoi pen tang ki to ai kar par bakin long ki ba mentoi nak mentah kejing pen em yangi ai bakani ka bo juni ka tin ka jong blay ka bangi rakhi pen don buram mentah ka si kan ai men si em yangi kum ju bangila ban MC ban pule ban duai ban puson bat khamtam ban pendap ka ta jing i halor ka bol juni ka tin jong blay to nang the rai kun ran yakini ki so ning kong ki bagi khun musim bla wara akhma kan ka duan kinang yo jing ka hu how nu sam thmai ar hajar ar puar uban wanra yakata ka jikar hu halo ka jiko jikya halo ka mai ka ji ba halo ka jing thumu ba ki mama ki wan bo akhma jongmi yakini barong ipan da ukris utrai jongi Amen utrai undorengkat batpi Ringkat bat piru tukan tiu ya lagi do nuon Ikan tiki shau trai tong ina ingo utrai kan rad ublay jongi Kasang hok bat kadai da shisha golong ba shong hok ber kabadai kadai ti chu ba ka jing pen mingi ba hamal ki po vi ki jaka ban ayu yemi ko kun rad ku pa ba khoi ko blay brom bor bor bam jukun na mar ngitip ba kadai ka buram ba khrau jongmi ba mami melawan ban yarab ni ki breu bayam da ka jing long blay jongmi kat hadu ba mami na saindur ba kata ka jing pen khia yangi kan wan na kata ka jing long bayap jungi hi leng ba utrai jungi uji sukres leng ba ju ka kan hun ji angel ki mani ya ka buram jungmi bar ka kamena khmal jungmi junam to ai bi sul ni ru ngi duai i pen bna da ka jing ruai ya ro klem kun
ได้ชิชามาลงบะคุยก็ตรายก็ทำไมจุกจิงคุยบาโรนามาร์กตายกระปาร์ยูมีตุเป็นคุยเป็นตายดีจิงตรวายจุงนี้เด็กว่าพายุมันเสียมจุงมีกุมกุมเจอร์ฮัลโหลจุงกีบักินดุกลาลงกับเม็ดบักสนามจุงตรายจุงนี้อุจิสุคริสหากพวกเบลดีโนอยู่บนหลักมันสูบฮะอุลาเปลี่ยนจิงชาชิตอมอุลาชิมยุคปูบัดกับอายุยามีอุลากดียาบุลายลักษณรานอุองตัวชิมบัตุบามนักนีพีบาโรนามาร์กนีก็ลงกับเม็ดจงอ่ะยากบ่าออนไอทีนักบันตาจงพีAga juga komlai bam la shemi ka khuri mereka ba ayu biang yami ula ai ka lagi senranu ong tu shim ba tu di naga ni phi baro na mar ka ni ka long ka khuri juga snam jonga juga jutang ba thamai ba bam jukot ya ka ban mi naga ban ta jong phi ban naga ban ta ba buon ya ka ban ma pi ki pom to le ya ka ni ban kan mau yanga Kajing maya juga jengai. Tangi papan tayaknya bajimi pajang ungi terwahami ko trayu pu juga jing em bade khuri juga jing pen em ngida ayu aidam namar ba malanya wi babit banyak majung mi bad ban syakriya mi daga basuri ni gerpar yumi bangi biya pentalem hakabel bakasnam jung kris ngilungi penyetli ka wei do mense makhu tukan ma ko trayu balang jung mi ka bla priang hasata ka perthai batu penjana ya ta ka jing ien ringka bu syakri jung mi ukpa bu khoi po Francis Archbishop Victor Lingdo bad baro kilingdo tukan ma lam himen para jung isna pekantai ki biya thia da ka pakarmen ka jing mi pan bad ya baro ki bla khlat no hakata ka jing sne jung mi to priang ki sha ka jing shai ka khmat jung mi to isne jing baro ngi kerpa yumi Kenang barangkali baga mereka si bakhui ya kumi jong blai ujo sa bakhui kuriam jong ka ki apostol bakhui bar baro kiri khui bla pensngu bha yami pateng la pateng ngindup longi babil bani open talam haga jing iem bom jukun babangin yo ban yara baba pendan buram yami dau khun jong mi uji sukris dau lembat u bad hau kolong mi blai kupa budan bor haga jolong ka we ju mensi bakhui baro ka buram baga jing yaro junom la junom Amen. Tong ini dua kumbalu kumi nong penembat kumbala hikai di kaktin belai nyinut ban ong. Kuk pa jongi ubah abne kalong ka bakhuai ka keteng jongi kanwan ka hima jongi kalong ka mon jongi haga khendau kumbah abne to ai menta ka jibam jongi ka bala ka si patamabi ka ring kang jongi ubairi mabi bless you yangi wadala mi shabu pinshoi Nrei tu pelai ni agafasniyo.
Topla yur pag toy ni gajing sneu baro hagajing sabun jong me tu ai ji su jing san hagi si jong i khana mata gajra bujing snei jong me in lai burbon ka pa pani ni ojia da na gajing din jar baro kar bangin ning ap community ka jikor men ba khoi ba gajing wan pal jong nong pan im jong i u Jesu Christ Namar ka chumi ka long ka hima chumi ka por pa puram chinam na chinam Otra Jesu Christ menang ki apostol jong mi kajing sung ai phi kajing su jonga nga ai phi wat pai ki pop ni ka jinga juko balang jong mi padi kajing sabun jong mi tu ai ka ye kajing suk padi kajing teli ka wei kat kum kamon jong mi ma mi wing berbasan syar junom la junom amen kajing su jong trai kandon bor kal bal phi rika pa phiru yang terwa ka kajing suk i wei hai wei pan Akmi kulang bra jumblai akmi tau bla kinoi pago perthai sugui du ibla khot shaga jing khawai jung kulang bron Bukan raro long bersyukur Bukan rung yin cuma Resyo tentang kaktian Bukan siem juma kan sakia Kinshim kajing roi kapashi spa kandai po sao kajing roi shi spa kandai po sao
Komensia mo Chris, topen ko yana. Usnamo Chris, tutendap yana. Kum na krumo Chris kesat yana. Kujin shale benyo Chris, topen klan yana. Kuji subu to shashko yana. Apo gijin mong jami to now dong shun man to die yana. At the mir gijin yap to kot yana. Patu ong manganwan shami, paringkal bekiru kuo jami, and dobiro emi jinom la jinom. Amen. Ayung penpena, nagabentaga synodal consultation process, haka tidal parish, ki member juga parish, pastoral council, ki long ka parish synodal team. Ki badai bandon haka consultation, kaba on sapelong haka si utrai jung benai Februari sitang sni. Kat kum ki blok khalai tarik ubnai Februari ka blok A. Arfau tarik ubnai Februari ka blok B. Arfu nyau tarik Februari ka blok Malki. La ai bori ginong kit kam ki blok ban khori ginong ishim benta hakani kan consultation seminar. Kajing like kam hikai school. Saint Anthony's LP school kawai kapus kinong apply BA BSc with BN ka last date application ka long ha ka shitarik ubnai February. St. Paul's Higher Secondary School Marbisu Southly ki post deficit kawai kapus ad hoc higher secondary but kawai kapus of his assistant. Kiba apply, kidai balong kibla pass BA English, but BEd. Kibla pass BSc PCM, but BEd. Kibla pass BSc PCB, but BEd. Kibla pass MA Education, but BEd. Haka teaching, but ka teaching experience. Kibla pass BCom, tali computer knowledge, but ka office experience. Yaki application on priyang hadu life way tarik ubnai January hajar arfuar hakapor khadar baji mensngi. Karitin test pat kan long haka sam tarik ubnai February hakapor shipho baji menstem. Kaseng samla malki kan pelong ya kajing pentemai kinoket kam haka life ho tarik Bunai Januari haka porsi baji sitang mensi hapita tunalo hall malki. Kibakwa pen baptisi kikun ki sobha ban khodi katekis ban hikai halayang. Bad ya katarik baptisma pan on sapen bait bad ki pada. Haka ni kasi Bible Sunday kasi kan mau buram ya ketian joblay tongin ya imsngi ya ketian ka joblay. Bagi Bible diary kidang don hang tai po dukuan parish bagi kalendaru ham tam bamapi pinyo ban pej ya kita gisi ka ba pila ban imsi ban puli ban pusan ban duai lengba ka ketien ka jong ublay. Iki pragasan ki ba wan shikmat ban duai hijan kan ni kasashu juga Maria sobha wat keta de ka ketimo pishu duai da ka tuwa juga Pishu mo ka kli umdan kampan kata na makani ka sasyo kula arim mo kula arim hadu ko tagata ti umdan kampan kata pishu duai but pinsayo gijing ay kumbalayo ita ilong kume kumba kalong dalawai ka masibit ti pishu duai hang tu hajan mo pan kanu nu gijing pan saisien pan na kani ka kame bena ka kani ora bi Kristan ka sa IFP shua ba kani ka sasyo ka salai paino shetesh po sanisai daga ba wanra jukini fadar selesian kumjuro kabakadu sobha bani sumar ikhun ktina mamtau omikran ula pur stet la kio hadu kata-kata bagajing kriaru kajur hadu kata-kata sumar bhai khlung ba podali hadu palat ki ar phongur khlung ki bla yo yauni omikran bat khamtam ki khlung lelei ki bampat banai khandeu eigai to pensai bhai ki ha bagido kajing shit ka jorho umdan kampal yalam phiu tang ule yalam hospital kedo bai kopiet la sha set Siapa ICU di balai yang kata jing siu silang sumar bhai khun kita jopi kita menru umju wan mi shabar sumar khop hai umdan tam balai siapa hospital
yop sha khot ba sha long ba bala yo ko biet pinap siu hadu silang ti sumar hi de ki dawai pen ko yu phi dawai be yong clear ba kham tam ba jing sa ka jing reng mun sim le ba ka tukal air ka ba de ka tukal machine mu ban light la kata ka jing dap shedem kham tam ki khlung mu pi ki mi pa sumar ba mun tak la wan sar ka wan kata kham tam ki khlung ki ba mane ka ong ka mas khna ru kum ju i khna re ong sumar ba wat shang shin yatai yo kan kem kum ba kem ki briau shipu tan Europe shipu Delhi ru kum ju te sumai sumar ba nama mun tak la nang kiu stat hakani kari jungi ru kum ju to nang iduai ba kabra thi si ka bra ni asnda jungi ba ka kan ya dai phi baro na ka ta ka klamba na ka ta ka jing pang jing stom ba phi yo jing ko jing khia aba phi dua de ka jing shania de ka jing ien shakani ka kame bnang be jungi ngalong ka jing sha ji ko perthai u ang utrai jar ba bod yang un om ya ka jing dom hanrai un yo ya ka jing sha ji ko jing im to ngin ya duai tu ai kerpat ku blai badon bor baro bakat bangi pediang ya ka jing ai da ka ba mame me ai hi ya ka ni ka jing em ko batum mai lem ba ka bor ju ni ka tien ka jing blai ka bangi rakhi man ta ka si in snow crow bro bor hakata ka jing ai ki ba buon ki ba wan na po ka donur blai ka jung mi lem ba ka nya sa lam ju ka ni ka kme benang ka badon hasna jungi ai ba ki ni ki jikar hu baro kin wan her halo ki ying ki sem jungi ikini barong ipan da ukris utrai jungi Amen. So bhai shim na konti benang ngin dia duai ka jing duai jung Bernard ba khoi ka jing duai ka ba klain bor ka sla ka ba khandai pho to kan mau ko mare thi se ni ki jing duai ka ba klain bor ba ngin kan mau bor ya kan ya kame ka brin hasnda jungi to kan mau ko maria thi suti bas buntam ba ampat jo so menuru Bapraino yaununu babratli sirishania hapa ubakode gejia rap jumpa ubakpa gejindrai lem jumpa ni da kaju gejishania petachapa kuteisuti baro batukmi ni wan shapa ni yang bani yang ma jumpa ni kinompom kokmi juktin bam jukun wakan tai jung duai jung Hendai sasori ni da jing sebun batusna isne yangi utrai ndo rengkal balpi ru blai badon bor baro ukpa baru khun bad musi bakhun un kar khu ya pi Amen. Welek suk ban ej bad ban shakri ya utrai Ni snow ya blai in shim ka jingwai pen kut ka basau spa lai pho hun riu Sau spa lai pho hun riu in rai tang ar khat See
Amen.